Shi bynta ban rakhe ïa ka jingdap 150 snem jong ka sngi kha u kpa ka jaitbynriew u Mahatma Gandhi, ka party Congress ha Nongpoh ka la pynlong ïa ka jingïalehkai football paralok hapdeng ka Nongpoh Assembly Youth Congress pyrshah ïa ka Nongpoh Block Congress Committee Parents Body. Kane ka jingïalehkai paralok ka la long ruh kaba shongshit ha kaba la ïashim bynta ban mih madan da u MLA Nongpoh u Bah Mayralborn Syiem, uba la mihkhmat na ka liang ka Parents Body, bad u Bah Balajied Rani kum u MDC na ka liang ki samla ryngkat ki nongkitkam jong ka party Congress ha Nongpoh. Ka jingïalehkai ka la long ruh kaba shongshit bad pynsngewtynnat ruh ïa ki nongpeitkai. Namar ka jingïalehkai ka la long hapdeng ki rangbah ba la noh ka rta pyrshah ïa ki khun samla. Hynrei naduh ka kylla step ki rangbah ki la sdang ban ñion ïa ki samla, ha kaba haduh ba kut ka kylla step ki rangbah ki la ïoh ban thep ïa ka gol haduh 3 la 1 pyrshah ïa ki samla ka NAYC. Ha ka kylla miet jong ka jingïakhun ki rangbah ki la sdang ban duna ka bor ïalehkai. Na ka liang ki samla ki la shim kabu ban ñion ïa ki rangbah bad ban ïoh thep haduh saw gol. Bad na ka liang ka NAYC ka la rah syndon ïa ka nam kum ka la duh ha katei ka jingïalehkai paralok da kaba pynlem noh ïa ka NBCC Parents Body da 5 gol la 3. Ba ngin long kita ki nongïalam ki ban long ki messenger na ka bynta ka jingleh khuid leh suba ha shnong ha thaw. Te kane ka program kaba ngi don mynta ka janmiet hangne ruh kane ka jingïalehkai football ka long kaba sngewtynnat. Kane ruh ngi pynlong ïa kane friendly match ban kynmaw ïa kane ka sngi ba ngi sngewtynnat lang kumne. Bad ngi la ïoh ban ïalehkai. Khamtam na ka liang ka jong nga nga sngewkmen shibun haba nga la ïoh ïa kane ka lad ban ïashim bynta la ka mano hadien 15, 20 snem ym ju phong vote shuh. Mynta ka sngi la ïoh ban ïalehkai. Te ka jinglehkai ha ka first half ka long 3 la 1 mo. Mar shong thait u captain sha thep kylla. Te ban da tip kumtu da ha ïaleh haduh ba kut. Te dei te nyuma ka jinglehkai mo. Ym lah shuh ni stamina ruh ym don, ym lah ban ïalehkai slem. Ban itynnad ïa ka jinglehkai ka jong iwei pa iwei, ngi lehkai da ka mynsiem. Da ka mynsiem hangne ym don ba peit uno ba bit, uno bym bit, uno ba lah mareh, uno bym lah, hynrei ngi lehkai da ka jingïeit ba kane ka jingsngew kaba ngi don ba ngi participate na ka bynta ba ngi sngewtynnat lang ha kane ka sngi. Ba ngin kynmaw ïa kane ka sngi kha kaba 150 ka jong u kpa jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Te ngi kyntu ïa ki Youth Congress bad baroh ki nongïalam hapoh ka party ka jong ngi. Ngi kwah ba ha kane ka bynta, na ka bynta ba ngi kynmaw ïa kane ka sngi bad lyngba ka Swachh Bharat ba ngin long kiba leh khuid leh suba. Nga kwah ba ki nongtrei hapoh ka party ka jong ngi, naduh ki samla, ki longkmie, ki rangbah, ba ngin long ka khubor, ka nuksa kaba bha na ka bynta kiwei pat. Ngi kwah ban ïohi ba ki khun samla ki jong ngi kin long ka nuksa kaba bha na ka bynta kiwei pat. Nga ju kynmaw ïa ki kyntien ba nga ju kren na ka por sha ka por. Ngam ju lah ban klet ïa uwei u dieng, u dieng kedar, nga ju ithuh khana ïa une uba don lai tylli. Ngi pynlong ïa kane ka program ba ka football ban ïalehkai sngewbha lane friendly match hapdeng ka Parents Body, ka mut ki rangbah bad ka Youth Congress. Ngi ai khublei ïa ka Youth Congress kaba la shim khia ban pynbit pynbiang, ban kyrsiew thiah ïa ngi ba ngin ïoh ban ïashim bynta ha kane ka jinglehkai. Mynne mynstep kum ka party ngi la ïoh ban ïadon bynta ha ka jingpynkhuid shnong hangthie hapoh Nongpoh ha ka jingïatreilang bad ka Dorbar Shnong Nongpoh ban kynmaw ïa kane ka 150 birth anniversary jong u Mahatma Gandhi. Ka sngi kha kaba 150 ka jong u kpa ka jaitbynriew ka jong ngi, u Mohandas Karamchand Gandhi. Te namar kata, kum ka party ngi sngew dei ba ha kane ka sngi ngi dei ban leh ei ei, ban contribute. Mynne mynstep ngi la ïoh ïa ka lad na ka bynta ban pynkhuid ïa ki shnong ki thaw, ha i bor i barit na ka liang ka party ngi la pyrshang. Namar ba ka jingud ka jingnam jong ka jaitbynriew baroh kawei ha kane ka juk ka jong ngi mynta, khamtam ka long ba ngin leh khuid leh suba bad khamtam ba ngin kiar na ka jingpyndonkam ïa ki plastik. Kane ka dei kawei na ki jingpyrta kiba man la ki shnong na ka liang jong ka sorkar pdeng lyngba ka Swachh Bharat, ka PHE department, kiwei kiwei ki department kiba don ka bynta kaba khraw na ka bynta ban wanrah ïa ka jingkhuid ka jingsuba ha ki shnong ki thaw ki jong ngi. U Myntri Rangbah jong ka ri mynne u la pynbna ïa ka ri baroh kawei ba ka long ODF, open defecation free, ka mut ba ngi la lait na ka jingleit shabar ha madan ha madan. La dep ban pynbna ïa kata. La shisha in practical, ïa se ki dang don ki shnong kiba dang kim pat lah ban complete, hynrei ka jingpyrshang ka don. Bad ka dei ka kamram jong ngi iwei pa iwei kum ki nongshong shnong jong kane ka dong bad ka thaiñ jong ngi, ha Nongpoh constituency, ha Ri Bhoi, ha ka jylla, ha ka ri baroh kawei, ba ngin bud dien ïa kine ki jingjia, ba ngin leh khuid leh suba ha shnong ha thaw, ha ïing ha sem, ha lynti ha syngkien, ha kano kano ka jaka trei, ka jaka pule kaba ngi don. Ka jingkyntu na ka liang jong nga jong u nongmihkhmat ka long ba kum ki dkhot jong ka seng Congress, kum ki nongïalam, kum ki shah ïalam, kum kiba don ka bynta, kum ki longkpa, ki longkmie, ki samla ki jong ngi, ba ngin shim ïa ka pledge ba ngin long kita ki nongïalam ki ban long ki messenger na ka bynta ka jingleh khuid leh suba ha shnong ha thaw. Ïa kane ka program kaba ngi don mynta ka janmiet hangne ruh, kane ka jinglehkai football ka long kaba sngewtynnat. Kane ruh ngi pynlong ïa kane friendly match ban kynmaw ïa kane ka sngi ba ngi sngewtynnat lang kumne. Bad ngi pynlong u president jong ka Nongpoh Block Congress Committee ka jong ngi, ki MDC ba don burom, Bah Balajied Rani, ba long ruh captain jong ka team jong ka Youth Congress, i Bah Sensi Lyngdoh, i Bah SD Matong, Bah Janam Ingti, kine ki rangbah jong ngi kiba don kat hangne baroh na poh ka Marngar area, rangbah shnong, ki nongïalam, rangbah shnong ba para marjan kiba don hangne. Khublei shibun ka jingdon ryngkat ka jong phi baroh ki rangbah kiba don hangne. Bad ngi sngewkmen ïa ka jingdon ryngkat jong ki longkmie katto katne ïa ka mahila. Bad khamtam eh ïa ki artylli ki team na ka liang jong ka parents body jong Nongpoh Block Congress Committee, lem bad ki nongïalam na ka liang jong ka Youth Congress jong ngi baroh kawei, ki paralok na poh ka printed bad ka electronic media kiba don lang ha kane ka por. Ka long kaei kaba sngewtynnat ban ïa don bynta ha kane ka program mynta ka sngi, ha kaba kum ka Nongpoh Block Congress Committee bad ka Nongpoh Assembly Youth Congress, ka political party kaba la slem, ka political party kaba la don ka bynta ha ki por kaba sdang ba kan long ka group ha kaban ïakhun kumno ban ïoh laitluid ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Bad haba ngi kynmaw ïa ka Indian National Congress, hashwa ka 1947 bad hadien ka 1947, ngim lah ban klet ïa ka kyrteng ka jong u kpa jong ka jaitbynriew jong ngi, u Mahatma Gandhi, uba la don ka bynta hashwa ka independence ban ïalam ïa ka Indian National Congress naduh ba la seng ïa ka ha u snem 1885. Bad ka jingïakhun ha kaba sdang ka long na ka bynta ba ngin ïoh ïa ka jinglaitluid. Bad la ïoh ïa ka jinglaitluid, bad ka jingpyrta na ki paidbah jong ka ri baroh kawei ka long ba kane ka group kaba la ïalam ban pynïoh jinglaitluid ïa ka ri ka jong ngi ka dei ban long ka political party kan ban synshar ïa ka ri India. Bad dei na kata ka daw mynta ka sngi ngi ïalum lang ha kane ka jaka ka madan hangne hapoh Marngar, hapoh ka jingpeit jingkhmih jong Marngar Sports Association, hapoh ka shnong Madan Heh hangne, ka rangbah shnong Madan Heh iba la don lang. Ngi pynlong ïa kane ka program ba ka football ban ïalehkai sngewbha lane friendly match hapdeng ka parents body, ka mut ki rangbah bad ka Youth Congress. Ngi ai khublei ïa ka Youth Congress kaba la shim khia ban pynbit pynbiang, ban kyrsiew thiah ïa ngi ba ngin ïoh ban ïashim bynta ha kane ka jinglehkai. Mynne mynstep kum ka party ngi la ïoh ban ïadon bynta ha ka jingpynkhuid shnong hangthie hapoh Nongpoh ha ka jingïatreilang bad ka Dorbar Shnong Nongpoh ban kynmaw ïa kane ka 150 birth anniversary jong u Mahatma Gandhi. Ka sngi kha kaba 150 ka jong u kpa ka jaitbynriew ka jong ngi, u Mohandas Karamchand Gandhi. Te namar kata, kum ka party ngi sngew dei ba ha kane ka sngi ngi dei ban leh ei ei ban contribute. Mynne mynstep ngi la ïoh ïa ka lad na ka bynta ban pynkhuid ïa ki shnong ki thaw ha i bor i barit na ka liang ka party ngi la pyrshang. Namar ba ka jingud ka jingnam jong ka jaitbynriew baroh kawei ha kane ka juk ka jong ngi mynta, khamtam ka long ba ngin leh khuid leh suba bad khamtam ba ngin kiar na ka jingpyndonkam ïa ki plastik. Kane ka dei kawei na ki jingpyrta kiba man la ki shnong na ka liang jong ka sorkar pdeng lyngba ka Swachh Bharat, ka PHE department, kiwei kiwei ki department kiba don ka bynta kaba khraw na ka bynta ban wanrah ïa ka jingkhuid ka jingsuba ha ki shnong ki thaw ki jong ngi. U Myntri Rangbah jong ka ri mynne u la pynbna ïa ka ri baroh kawei ba ka long ODF, open defecation free, ka mut ba ngi la lait na ka jingleit shabar ha madan ha mdei. La dep ban pynbna ïa kata. La shisha in practical, ïa se ki dang don ki shnong kiba dang kim pat lah ban complete, hynrei ka jingpyrshang ka don. Bad ka dei ka kamram jong ngi iwei pa iwei kum ki nongshong shnong jong kane ka dong bad ka thaiñ jong ngi ha Nongpoh constituency, ha Ri Bhoi, ha ka jylla, ha ka ri baroh kawei, ba ngin bud dien ïa kine ki jingjia ba ngin leh khuid leh suba ha shnong ha thaw, ha ïing ha sem, ha lynti ha syngkien, ha kano kano ka jaka trei, ka jaka pule kaba ngi don. Ka jingkyntu na ka liang jong nga jong u nongmihkhmat ka long ba kum ki dkhot jong ka seng Congress, kum ki nongïalam, kum ki shah ïalam, kum kiba don ka bynta, kum ki longkpa, ki longkmie, ki samla ki jong ngi, ba ngin shim ïa ka pledge ba ngin long kita ki nongïalam kiban long ki messenger na ka bynta ka jingleh khuid leh suba ha shnong ha thaw. Ïa kane ka program kaba ngi don mynta ka janmiet hangne ruh, kane ka jinglehkai football ka long kaba sngewtynnat. Kane ruh ngi pynlong ïa kane friendly match ban kynmaw ïa kane ka sngi ba ngi sngewtynnat lang kumne. Bad ngi la ïoh ban ïalehkai. Khamtam na ka liang ka jong nga, nga sngewkmen shibun haba nga la ïoh ïa kane ka lad ban ïashim bynta, la ka mano hadien 15, 20 snem ym ju phong vote shuh. Mynta sngi la ïoh ban ïalehkai. Te ka jinglehkai ha ka first half ka long 3-1 mo. Mas shong thait u captain sha thep kylla. Te ban da tip kumtu ka ha ïaleh ha ka kut. Te dei te nyuma ka jinglehkai mo. Ym lah shuh hi stamina ym don, ym lah ban ïalehkai slem. Ban itynnad ïa ka jinglehkai ka jong iwei pa iwei, ngi lehkai da ka mynsiem. Da ka mynsiem, hangne ym don ba peit uno ba bit, uno bym bit, uno ba lah mareh, uno bym lah, hynrei ngi lehkai da ka jingïeit ba kane ka jingsngew kaba ngi don ba ngi participate na ka bynta ba ngi sngewtynnat lang ha kane ka sngi. Ba ngin kynmaw ïa kane ka sngi kha kaba 150 ka jong u kpa jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Te ngi kyntu ïa ki Youth Congress bad baroh ki nongïalam hapoh ka party ka jong ngi. Ngi kwah ba ha kane ka bynta, na ka bynta ngi kynmaw ïa kane ka sngi bad lyngba ka Swachh Bharat ba ngin long kiba leh khuid leh suba. Nga kwah ba ki nongtrei hapoh ka party ka jong ngi, naduh ki samla, ki longkmie, ki rangbah, ba ngin long ka khubor, ka nuksa kaba bha na ka bynta kiwei pat. Ngi kwah ban ïohi ba ki khun samla ki jong ngi kin long ka nuksa kaba bha na ka bynta kiwei pat. Nga ju kynmaw ïa kito ki kyntien ba nga ju kren na ka por sha ka por. Ngam ju lah ban klet ïa uwei u dieng, u dieng Kedar, nga ju ithuh khana ïa une uba don lai tylli.